khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Na ka bynta ka jingshngaiñ ki paid nongshong shnong, ki pulit ka East Khasi Hills District ki la pynlong ïa ka jingkhynra bad talasi ha kylleng ka nongbah Shillong, khamtam ha ki jaka kiba ju ïalum paidbah, khnang ban khanglad ïa ki kam be-aiñ ha kaba ki la ïoh ban kem haduh 15 ngut ki briew kiba ju mlien ha ki kam awria, nalor ka jingkurup kiad kaba la jan kot 9 lak litar, ba la ïoh ban bat 277 tylli ki kali kiba la pynkheiñ ïa ki kyndon ka Motor Vehicle Act, ha kaba la ïoh lum ruh ïa ka pisa lyngba ka jingdaiñ kuna kaba la kot 2,36,500 tyngka. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills Shillong, u Bah Sylvester Nongtnger, ha u kyrwoh khubor, u la ïathuh ba ki pulit ka jylla ha ka jingpahara ha ki bynta jong ka khyndai lad, ki la ïoh ban kem noh ïa 15 ngut kiba ju mlien ban leh ïa ki kam awria, ba la pynngat ïa ki hapoh ki kyndon jong ka Immoral Trafficking Prevention Act. Nalor kata, ki pulit ka East Khasi Hills District, ha ryngkat bad ka Megha Shakti, ki la pynlong ïa ka jingkhynra kiad bad ka jingpahara ha ki bynta jong ka sor Shillong, kiba kynthup ïa ka Motphran, Paltan Bazar, Mawblei, Nongrim Hills, Ïew Laitumkhrah, Mawlonghat, Urkaliar, Upper Shillong, Polo, Mawbah, Jalupara bad Upper Mawprem, na ka bynta ban pynshngaiñ ïa ki nongshong shnong bad kumjuh ruh ban ïada na ki jingkulmar, bad ha kane ka jingkhynra la ïoh ban kurup kiad kaba la jan kot 9 lak litar. U Bah Sylvester u la ïathuh ruh ba ki pulit ki la pynlong ïa ka jingpahara ha ki bynta jong ka khyndai lad ban shim khia halor ka jingdon kiba leh kam awria kaba long be-aiñ bad kiba wanrah ruh ïa ka huri hura, bad kumta ban teh lakam ïa kum kitei ki jait kam, ki pulit ki la kem noh ïa 15 ngut kiba ju mlien ha ki kam awria. Ha kajuh ka por, ki pulit pynïaid kali ki la pynlong ïa ka jingtalasi ïa ki kali ha ki bynta bapher bapher ban peit ïa kiba ñiah kali ha ka jingbuaid, ki nongñiah thuk thuk khlem ka jingïada khlieh, ki kali kiba la shna da ki jingpynsawa, ki kali kiba la tah da ki ïit ïong bad kiwei de kiba long pyrshah ïa ka MV Act. U Bah Nongtnger u la ïathuh ruh ba ha ka taïew ba la dep, la ïoh ban bat haduh 277 tylli ki kali kiba la pynkheiñ ïa ki kyndon jong ka MV Act, ba la ïoh ban lum 2,36,500 tyngka na ka jingshah daiñ kuna.